KCTV Lawan Rashapi daga Frank Motors Kajaka dekali gabathamai jongka Tata Motors Halatko ni Shillong ringkat baganet foodish Ordar mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Unat kaliu sahel iya Ha ka janme jongka arpu sautrik unail ber arazar arpu ar kumba ha kapor prabaji ai ka ding ka baklang ka labam shingam lut khoj ya ka wei ka yeng ka badan ha ka dong kersen jongka snong thlong ka snong ka badan ha ki thain nong thleu jongka Eastern West Khasi Hills District Katkum ka jing etho ka trai jong kani ka yeng ka kong linit kharjana ka jing plo jong kani ka yeng kala jia kat ba baro shi yeng kidang lai jing ya seng bat kala etho ru ba hagani ka jing plo kala do no pra berni ukpa lai berni ukhaw pra tola ka ksiar bat arpho hajar tingka ka pisa kar hado ba tho ya kani ka khubor pat la ban tep ya ka daw ka jing plo jong kani ka yeng Chocolate ya. Lihat no. Unat kaliu sahel iya.